Khublei ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa kane ka channel, ïa kine ki video ha kane ka channel jong nga. Mynta ngan pyni ïa phi ïa une u dawai ñiang diengkaiñ. Te kito kiba ju smat ban leit sha khlaw, ban leit khwai doh lane ban leit thoh ding, lane kiba leit kai pyngngad sha kino kino ki jaka ba marjan jong phi. Te barabor phi ju shah siat ha u diengkaiñ bad bun ki briew kim tip kumno ban tah ïa kato, ban pynjem ïa kato ka ñiang diengkaiñ. Te une u dei uwei u kynja ding uba lah ban pynjem ïa ka ñiang diengkaiñ. Te phin kheit ïa kine ki sla bad sa dung ha u thlong. Bad ynda la ni bha ha ka por ba phi dung, nangta sa tah kylan da kane ka sla ding, te un sa pynkoit ïa phi. Te peit bha ïa une u ding. Te ka ktien jong ngi shane ïa une u ding ki ong u ding thahthur. Te ki don ar jait, u don uwei uba long kynthei, hynrei une u dei u ding shynrang. Bad lyngba da une u ding un sa pynjem ïa ka ñiang diengkaiñ jong phi. Peit bha ïa kane ka sla long ha kane ka dur. Te ka don ruh kawei ka sla ding kaba ju don ha kper bad ngi ju khot ïa uta u ding u dei u ding soh dkhap, to ba ju ai ñiang ryndia, kito kiba ri ñiang ryndia ki ju thung ïa uto u sla na ka bynta ban ai bam ïa u ñiang ryndia. Te uto ruh u dei uwei u kynbat uba lah ban pynjem ïa ka ñiang diengkaiñ. Te na ka bynta jong phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel jong nga, sngewbha lada phi sngew don jingmyntoi sa ïa subscribe ïa kane ka channel jong nga khnang ba nga lah ban nang pyni shuh shuh ïa phi ha ïa kiwei pat ki video ha kaba dei bad ki jait dawai kynbat. Sa da ïa like ïa share ruh sha ki paralok jong phi na ka bynta ki jingmyntoi ha kaba dei bad kine ki kynbat. Khublei shibun.